Kubor nakaslem jong Nongsan Hima. President Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association Babu Birbor Yangtem minta kasngi ula syakot hajar ha DSP jongki East Khasi Hills Dangsan Karim ha Police Reserve. Baon ay sakhi ne statement halor ke ijahar kabakila ujor persya ki pulen ke badan kti ban penbethai bom pensat khmat ya kinong hikai bat ki khun ki kti jongki ki batur sya secretariat hakan reutare urisau. Habakren Syakilat Pathai Kubor, hadian baladab kajing syakot hajar. Babu Birbor ulaong, baha kajing shisha ki pulet kemdan kamsyu bandang khot panjing penshisha, naki. Ha kabakadai kajing shisha bomdon pulet kentai, ha katukasngi, namar ki dor bat ki video jong katukajing jia, kadan lud haman kilat Pathai Kubor. Ulaong ru bakani kajing khot ki pulen kalong shibanta ban pendep ya kajing toket persya ya kitu ki pulen ki basiat bom pensat khmat ha katu kasngi habaya dei bat kani kajing token Babu Birbor ulaong bau kermen bakan poisya kajing seiso wat hapdeng kajing artatien namar ki babun ba kajing token ki bana kaliang ka sarkar kalale kim ju poisya no shanuru mane ka performance ni ki por khat ar baje untuk nakaliang jong ni sir DSP ila punya ba khaon mi sinisya orsam nakaliang jong ni ru nila wan menta por sau baje ka jing thmu ka jong i hadin balai kli untuk kalong ba isim statement halor ka jing dia sa thang bom tergas haki polis hakata direct Hakmat Sekretariat Bang Naita Idau Ba Isim yang ini statement Ba Lakali yang ini Kalong sisyanan Kumtu kumbala IFR Dan kali yang jongi Ngila sebab saya Ba Kalong kumtu kumbala IFR Dan mengihi Kan ki kajingdon jong ki Polis Thai Di Nahikai Thai Gila Cak syok La tam ka jing thang tergas kala pen stom yaki babun balang nangka nakaliang jong ni nila jubab ba kala long kumta kumbala yo I hadi media tatarta namar ba kadai ki inquiry kala ngambakla dei sim statement ndai tang yangi in khot ya barok kat ki bala sany haka tuka FIR dan nakaliang jong ila pan ki phone number jong ki pernai kai barok nakaliang jong ngim la ingin sabha kubor sibet bat leko pan hagano kenu ke police station ke badan hane sersilong namba kita ki kerteng jong ni kai ki phone number polisi sar bat sa DSP insa phone ya baru kenu kai dan one eye laga jong statement hane police sersa long kele yo la kulet kimpat pensaya re kum tajing mu ke jong ki le se kalong ba kin sim chwai ka statement na baru pernah kai di balasan untuk FIR balasan FIR untuk kidon ruki seng bahalang hantu akha yakir kin khot baru ki balasan untuk FIR ki pajba hi ki I kumta bakamdon kajingya smothu jingmut hapreng ki political parties ki bay trelang hakani ka sarkar MDA nga ong tang kumta kamdon kajingya smothu jingmut jingsicha ladai bandon kajingya smothu hapreng ka platengka bat unong penyaj dan rai hadu mentang yo isai unong penyaj unamla ban le kumu education minister namar baka plapisa labat do chief minister jongi kumta kami ke huri hura haki babun kiliang te anging idon ka jingtmu bangin lai kendu chief minister ka bakhadu haswa bangin lai kendu ko benta idon ni hopeful ba chief minister bat asar Prestun tensong ula ban yarab yangi. Aku nak lagi jupil ada khat kendo lak men kam lagi kendo sian marumla simrai. Ha kajing sisa nakaliang jongi marsen poyak tu kamit ngim kwa asu bani kendo yai. Dan rai ki babun pernai kai habala khat ngidai ban lai kendo yaki. Te ngiru kum kinong elam ngila pensngap ya kajing ajing mut jong ki babun balang. Te kapenong yangi bangin lai kendo bat lakaman remboy. Nang ne sakmat pan. Nang ne sakmat lada kadon beng kajing khot nakaliang jong ngi haban kentaj na namar bangi lai kendo ya labun sin bat ka jubab ka bakhadu umla bani yarap ya kita ki mat jing dawa ki jongi
kensan haka janmit nyotrik kadau bangi penkut kumtu kalongba ki babun ki pernah kai kilas ngosen eplat enga namar bangal plot kumtu benya jero ngamla bhacho te kila penbor yang benlum ya ke meeting ka ba karki tanah kalian jonga jingsa ngala pensai saki ongba namar ba kadang nam bahag jing berkat jongir gam kwa benlum ya ke meeting ka ba karki andai ngala sya penbor ki babun balang ki pernah kai te ilum ya ke meeting ki babun kila ai jingmut ba ngin pensange na chua te ngila pensange kumtu ya ke jing ya ki jongi ka nak tu kejaka andai ka ai ka ba ngin le nang nei sakmat kalong ba ngin ngala phone ya i Deputy Chief Minister jongi Pak Preston menin ke janmit nak kalian jong i la ong syai ba mentak katiau hinam la ban ye kendo yanga hila ban ye kendo yanga khau tiau banwan tengi don jingkerman wan la ba remboi au ba dai u Education Minister la ban ye rap yangi nak kalian jong u Deputy CM ba Chief Minister ken ai ke jingkerman yangi da ka jing ye kendo kabak hadu yaki kata kadai ke jing kerman ke jongi hau nu tio benwan nak kalian jongi ngi ngin lai kendo yai da bat kerman ru ban yo ya ka jubab ka ba bha bat ka ba ajing mentoy yang iki no hikai baro ka julong ka rukom da ka basai habaro ki jing ki jong ki no hikai ba u ba lakmen rumbui hapor ba yakhi ki no hikai sesero uang ba ngan betha ya ki SMC ban ot ya ketulap ke jongki kata kadai ka ba kut ke jong i hanrai ka ansar pade ka bangiyo ka bakiyo kadai na u Deputy Chief Minister bala pelaj pat ya ketulap jongki mentaru yang iru ngidon ka juk ke jingkermen ba ul lakman rumbui u ong kumtu te ngidon pade ka jingkermen ba how Deputy Chief Minister buat Chief Minister kila ban yarap ini kapumot ba kani ka pausay bana kaliang jong u ala kemen remboi babat ya ka Education Department pat biang ban bat ya kani ka benta namar ba undon bor halade mentangi lio i ba kajing ya shoot para partihi bawang ba kamla banlong karai jong u simet ngis ngosi banyo i ba kum kani kajia haki political parties ki jongi ngengim dai kin ki bayale persa niwan hang tu la sibnai halor bangidawa ya ka hok ka jongi tehenrai hadin bangilawan kum tu nakaliang jongki ki chat da ki babun jaj wari ki khnlung khnaro te ni penram jur ya kane bat ngilekut ba hakini ki sngi benwan ki babon kila terwa ki pernoi kai bangin pansngo cakap sarkar ya kajing persya jongi da kaba ngi don ke kenja rally kabalengo hapo ka jala jongi kalong ba ki don bun ki inquiry ndai tang ka kam penyap jongi ba churistang serfil ki babon ki ya ki inquiry hanrai haba yo i haba pai kani ki inquiry kajing le inquiry kam position senor kadai tang kajing pendap hukum imat ngi kwa na kaliang jongi haba ka police department kila sim ke senjam ban le kanu ni inquiry ban sim jong to jing to kit kemot ba ka kam ka dai ban poi se ka ba kut bat ban smohun ke nyu babun balang ndai ban su le inquiry ndai ban kut no kham ban smo thu yu pai ba tengi dawa na ka police department ba kila sim ya kan ke senjam ban pat persisa yangi gitu jing ngi kwa ba kin le kloi bat kin pentip ru karukom ke badai se pai ba jong ke jela bat khamtam singi kino ikai namar ba ngim kwa ban ong lor kani ke benta namar ba kadai ka kam nakaliang jungi ngila IFR kum tu te ya menta ngin hab barok kino ikai ngin haban penpau ya ka ka ba ngila lap hang tu ngin penpau ya kata khnang ba kani ka jing tokit ke jongki ke jing wat ke jing sisa jongki kan long ka biai ber aga jing sisa haka jing lap jongi namar ba ki media ki babun kila record ya kitu ki nong thang bom tergas nang ta kitu ki ba laya lembuk tam ngila pha lemba ki media don ke bala mensau don ki bala ta sisa nang tu tergas bat ke jing show da ki lathi
te ngatrai ka nakaliang jongi hi ngi penpau ba lada ngileyo ikum tu na ki media kamdon kamsu banang khot kin jing sha tangba ngim penwet ya kata ka jing khot ka jongki hanrai idon pat ka jing sngo ba le se ki nang pensisa chu na ka jing lap jongi ka jing sngo jongi pengin alat ba kin le kata te nakaliang jongi ki no hikai ka ani ka tip khambha ya kata ka ba hadin ba lap ya ka jing sisa ngim kwa ba ngin kedau ba dai ben le kumta hanrai ka ani ka tip khambha tangba banamlin chu ban le prasha ya ki nong chong shnong jong kari dai ban le tam ka nya ka ai ka ba la ban ku por ki takata